Bailat nongrem angni piru igni ki longkeme arngut ikong banlum bat ikong Merkel bla ki balai wan shakmat daga mensim ga basmokia daga jing angnut ba karukam prakhat jong ga voice of the people party kan runglem shagni ga dong ga thain maukrwat isobanai khublei kerpangi ki baro ki balai don benta ban pentulun ni ki kam jong ga party hagini ki kendiat banai bat khamtam haga jing penkre ya ka election MP kabla dep kabangila yo ban khet yo so jong ga jing job nidon hangni hiba grass parent thiang iblong utresro jong ga party nidon hani ba overlands emyong mdis emyong u organizing secretary ba waini ki nongelam ge jingi Nagarani core constituency nidon hangni yakini kiri rongba kibon bani sunran lemingi kumju iba pol soklet iblong u nongilam ujingi nangtai mautharashan constituency ki samla kibon bani sunran lemberi ba kit boss im ba Nathaniel Mauri lembat ki weipat bat yapi ki patba ki ba eje ki jungi kiblong ki nongkershan kibla ai ke jingkershan ke ba klan hagani ka election MP kabla dep kum gi nongelam joka party ngemla klem dapan pau ya gajing snongo yo play obla kerku ya gajinya linti gajingi obla dan ringkat bangi kom gi nongelam joka party bat ya ka party hi borok kawai obla da obla ker obla ri obla sumar obla kerku shishangi I ya ka sankti ka jong play ya gajinya linti gajingi isno ban aingo yo play namar kata ya gini ki jingkerku ki bangi amat bat priang aga jinga lenti ke jingi ka jingwan ke jingi hakane ka por ka bamenta kalong ban ai khublei ya phiki patba ki ba eje ke jingi ki ba ai ke jingershan ka ba khlan haru kata ngisno kitram ye ki patba ki ba pan pau ye ka jingshania ka ba tli ke jongki hangi kom ke nongelam joga voice of the people party kani ke jingalang ai khublei ka ba ka party ka lapen bet bangin let shaki district headquarter bangin let shaki jaga pedeng banai khublei ki patba namar gani ke jingkershan ga baklan kamau kurwat kala ayengi hadu arpho hajar arspa shifo bot kani ke jingkershan ga baklan bana bangi ken kelum habangi ken kelum yiki bot baro kibalawan bantap hagani ke constituency ken lang baru nota kalau poi ke bot ada lai pojar lai spa salpun riu balada kenlang yang kata ke bot bat ke bot ke bangio ngidang tam sesi pojar si spa lai pun riu bot te kani kan ke por ke jong pat bang odon sisa ki ba ong barden te kum u presiden juga parti pilatri sitom sisa kai ke bangal jubab yiki ngalong haga jingim ke jonga kani ke kamram kabang ada iban tre namar yangahi shimet kani ke jingkhot ke bau blei ukhot ban shagri yaga jat benriu om bangan yo ban kamai spa nahaban tre bet lada galong kumno namar ngatip haga sngi ke bakhadu nanaban a jingkhen nakmat jung blei nala khot yame ba men shagri yaga jat benriu halor ka nongrim ka ba bet ka nongrim ka banga kwa bagan wan kata ka jingla hagani ka ri tengan haban ai jingkhen larangale jaito denamar kata daw ngim khmi linti ai kum ki nongelam jong voice of the people party ngi pendap ya kata ka kamram ka bala khot yangi bangin let ban perta ya ka jadriu ya ka jingdon kam bangin wanra ya kata ka jingla o teng habanga phai ngapuli ya kata ka benta ka bau blei ula khot yo Moses baudi ban let shagari Egypt ulayo snow ya jing ot ya jing linyar jigi kon Israel kibala sha ban ben hakata ka jing sinshar ulay ula khot yo Moses para ulay ula khot yo Moses ula let ban kran hakmat jo paru batun hab ban yat shibon ki linti kiba e ulay ula pan pauri ki kamba kiba kraw hashwabun plat ya ki kon Israel nagari Egypt
bat ko ki pat ba be kade ke jing linyar jong ki kon Israel kabala penlong yo blay bon yo snow bon khot yo Moses au le ban plat ye ki kon Israel naga kti ke jong em pharo nganget kaniru kalong kumju ka jing linyar ka jing yam ka jing ot jong ki breu ki baduk ki ba shong ki ba sa agani ka ri ka ba eat e ka jing ki ba mat ye ka jing sha 11 ki ba na paling ka jing kerto jong ka jing em ki ba na paling ka jing bam shngan ha paling ka ting ka smith ba ka jing sha 11 ki ba kum kita ki jing ot nganget ki poi ha ka khet ka jing isnai ki jong play bat namar kata ulapen ki apo jingi ya ka mensim bangin mi shakhmat wala ngem don ya kata ka bor juga spa ngem don ka wepat ka lat kalenti nreiban kren yiki baga voice of the people party ka ko ban yeng ban ya le ya ka ni ka thma persha ya ka bamsap persha ya ka jingduk persha ya ka jing leben persha ya ka jing le shilian khmat ka ki pada ki mat hagini ki sngi ki bamanta ila yeng ramba shisha ila perta ila sedang oh, hakapor when is done like a voice of the people party. Tangka tu kan ibnai ngila day when you kono like MLA election. Ngila shem jinge wat tang ban yo iki candidate lani iki kertong. Namar bon kisno. Oh, kalong ka ba AFP ban you kon election klem pisa. Oh, wat sini spot makarwat lu. Kidon bon bagi perlok kijunga. Kiongai barden kani ka rukom perkhat ka jongpi kandang simpor ba syam mau kerwat jongi namar seni tela isir kei ka rukom election. Oh, klem pisa klem kiak klem kawai dawai sitor kong gop ong mapite mianut pi kiong. Ngila syate puja kat syabalik ngila mitang khat prangut ki kertong ngila job saungut ka jing job saungut kala penlengo ya kita ki ong shano kata ka politics jong ka BPP kan trekam hagani ka ri ka ji kat ni ka jersey oh habangi pet ka por election isir kai pahonot ka sya kadut ka ja kado ka kiat kalit picnic ka kawai dawai o teng kiba kawai ki for election kini kiba bhabot bha ukhau pohi kado ka pohi dadai ba kawai hi try hap estimate tang san phongut namara badi for election estimate san spangut manongira babun o kala shisha nrei habangila job kala penlingo banga snow ban aingo yo play ubala bat yangi ki sangut bangin yeng bangin yasat ya ke jinge banlong ke buram ban weng ya ke jingi ja buram na ke jat bendri ke jingi hang te hapo assembly bat kom bangilong lalhim snap yangi assembly ngin mi syamaran sya surok kamper pilabanongi ki kena surok ukam lele ngilami ngila syatkan ngila iki baka jingi hat lenti kajungi kalawan ra ya kacing kermen ya ke jat benriu kalawan ra ya ke jingi teli apreng jongi ke jat benriu kabangi trange kum ginong alam banon ra ya kata ke jingi teli kendriam upnar upoy uwar umaram ulengam ngide ke wai ke jat benriu ban pendu no ya ke jing sngau dong ke jing sngau tan ban pendu no ya ke jing sngau kenhon balang oh ka politics kala sniu shisha tapi ya yaju da ke jing sngau kenhon balang oh nga kenma hakapor banga kren na gawai jingalang pat ba hakapor banga ikon election na nong krem oh kata kamut nang ni syakmat ladang ayat halinti ladang alap yu briu bamansau hakajaka bangan yarap yu wud bangan tap hapo kali bani alam sya hospital imat menta te hak kali sya pidon hakabalang ayu pi kunto oh pamidon na kajo kabalang tangan yat bet mo kala rongkum kataru karukom higai hakata ka politics nenga songi aingo you play baling magajing mi juga voice of the people party menta kita ki jalut ni bo padba upo ya ka chatmen rewa khamar bo sharo digi jing so per dong bo sharo digi jing so per kan hon balang kani kani ka jing kermen kabangi sedang men iko ki padba bi ni peteng kom ki nongela ni lek shiki padba hagi jagayo
ngi let kat shawang ye kendo ban ye shem ki pat ba namar ka kamram ka ji kalang tang ban pen sngo tho ya ki pat ba bangi don kam ban sngo tho baga don kam kerki ka jingkla bagan wan haga sinshar ka khadar kata ka nongrim blai ka bangi kwa ban wan ra haga sinshar ka khadar ka bamdon ka jingle shiliang khmat ka sinshar ka khadar ka bamdon ka jipet shiliang khmat ka sinshar ka khadar ka balai na ka lebor ka sinshar ka khadar ka balai na ka bamsa nilai yat bat ni hap bani khon biang ye ka MP election oh kita ki party ki badan spa ki party ki basinshar ki pet kayangi oh ki ong kin yat shwakini ki mat kerbe hang to ki mat yale hitang maki shwa menta ki mat keren ka domon andala day ka por election ngin sami samangi ki badan ka por rei ka bacha upat ba ula yo ya ka jikai ula scam ula snowtho ba pleng kani ka dei ka ta ka linti shisha ka badon ka jingkerman nam ta ki khon ki kti banan ta ka lawe bat ngila yo ya ka jingjok ka badon burom ka bala pelingo ngila tam hadol lailak nyo phui hajar tam e ngila job haki life artli ki constituency ni ki life unriu larakan jindla day election MLA kata ka VPP kala sinshar marway hangte po secretariat ko ki pat babi kalang ga snotna namar kata kadao day namar kata ni don kam ban pinsno tho ye phi ki pat ba banon phila le ye ka badde hagani election MP nrei kumlo ong mene habangile kren bala pen kamau kumju di MP jingi ka jing job ka jingi ka MP election kamni ka bakut ka dei tang ka jing stang jong ka jinga linti mentangin habile thma bat kita ki party ki basin shar ya ka jela ka jingi kini menta kim perkhat shu ki perkhat bet yau arpho pra o tip shu kamnu kanglong yingi namar kata kadau ngin habban wat kilat kilinti ngin habban pin ibor kum ka sorkar ngin habban knyap igini ki patba bakin thangau hana ki ong wah kani kamde ka risin shar patba kani kamde ka bor jo patba ban jit ye kita ki MLA ki MP ki MDC ki berngem penban de kita ki syakri ngin knyot ngin ai jing sneng ya gini ki patba de namar kata kada mentang yo snow ba bon ki pen snow sengi haba ki let don kam yo MLA lene ki ya gani ka sarkar da let pan wat ki jing don kam ki ong kumno kelet show pra wa menagani filai kersan pra ong ko ki patba namar kata ngi ko ban wan shafi ban pen kan mau bagi magari sunshar patba ban jit ban kentat ka shong agaman ka jo patba ngila ban terwaya ka babhatam ru lado patba priang ngim don bor ban ngim la ban thau perthei namar ngi magari sunshar patba te namar kita ka daw ngi kwa ban pen ka mau ifiki patba ka mau bangi dei ban tip bangi long ki kenra dei mangi ki bajit dei mangi ki bathong abangi man ngi thong abangi man ngi bread kumno kita ki syakri kin berngam penban yo patba bangin petkai yakini kinong kersan pra tenrei ngiru ngitip ha kum kinong elam baga jing snong tho jong kinong kersan pra kamdei ka ba chulong na sun lani hale air ngiyo bagi patba ki ba kersan ya ka voice of the people party ki kersan na ka jing snong tho ya ka nongrim ban pet ya ka taiga lawai ka ba shngan namar kata ka daw ngiru ngiyo snow ya ka sur ka jo patba oh kita ki badon ka bor ki berngem bangin ai jing sneng ngini kinong kersan pra nreu patba ruang abdullah dei sakapor dalawan biang ke election men hagani ngilyo sanlak nyo puejar tam ban ngadon ga jinget ka baskem ban nangni shakhamat largawan ga no gunu ga election lagalong ga MDC lagalong ga MLA ngin kam tam kambun ban ya bagi yo ya ga bot hagani ka MP election ngakren daga batikna namadon shibon kinong kersan kongres kibala penpau hangi kinong elam bahaga MDC election ngin kersan ngila rai upra haga MLA election ngila rai
ban kershan yo pra tang menta ke MP te ngi snow day ban aila biang phi ya ke Congress ban le Delhi namar ka tana to menta shi sien te ngi ne kershan la kershan Congress ngi ne kershan ti ndre dap ke MP te ngi la penwai ke jinga day bat ka ne ke party Congress kidon ni ki hajar ki ba kom kita haman lagi constituency ko ki pat ba ki bala don ringkat ban ni ala manong bawat hangni hapo ma kurwat ru ngin nang khang khalan shushu namar kila nang don kibon manai jing kershan dang hakini ki kindiat sngi lawan kinong kershan kiba bon jong ba sounder kaji hapo ka jingalam ka jong khon ji uba meban donam saibon kilawan ni kido kiri urang ba nang ni ka dong ka than mau kurwat bagi ko apni aino ka ketika mon ka ketika diang bani kershan lamo ya ka voice of the people party bat mangi kinong alam hang ni hapo mau kurwat ngin sa don ka jinga kedo ban priang buram ya kita kiri urang ba bagi pat ba nong kershan ki jong ba sounder ubala letno nagani ka slap perthai hakini kita yo ke ban nginang klan hamo kurwat nginang klan namar ka takadaw ngin sai pe habakut manu bala la kita ke berngam penting kok tempan la unu pat ba ab dala poi ke por le dai nam dai pai ba kom no mentang in suala kadai ka kamram jongki upat ba ulajit yakini ki emily sansnam bakin syakri upat ba hadin ka sansnam upat ba usabi syarbiang langi dan ibit na ban ala diki kumno kin snow bakim don kabenta bat upat ba tang namar ba upat ba ula kershan MP mekhani yaga voice of the people party upat ba le si kwa shubun kershani kita kibigi seng hendrai gani gani ka por ka bakum ki syakri kiba upat ba ula siu dan ka tulop upat ba ula siu tulop bigi bakin syakri upat ba kim don hak ban ong bangan mla banai ka jing syakri kenmau kata ka ka por ka jo upat ba ka bangi kom ki nangalam ngi ko ban pen pau ban pen kenmau ya fi ko ki pat ba wat yang ngi ki badan nang ni hoi menta biya ka jing kershan ka baklan ya ka voice of the people party pila ai ka jing shane ka batli kan sapoi ka por ma fi ki pat ba phinapan bishar yang ngi komno ngi trei nam ta jong phi lada ka jing trei ka jing kami hap ban ka jing kmilenti ka jong phi leni berkata ka jing kren ka jing pidon ka hak ban kan tat wat yang ngiru ko ki pat ba kata ka ni ka por jong ki pat ba ka bangingi ko ban pen snow tho ban pen shai ni ki pat ba namar kata ko ki pat ba nyilet ban ai khumle ban kinturu ye ki pat ba bakin long ki pat ba ki basta ban pin kan mau ye ki pat ba ban mentangin hak ban ye kun ya gatma persya ya kini ki parti ki badan haga sarkar ki ba hadin magila snow tho bau pat ba haga ni ri ka be dia ka ji ula phai khmat chaga boys of the people party kila sedang menta ki but ki jongki kila sedang menta ban pin ibor bat ni don kam namar kata ban long ki pat ba ki ba yaine bat ki ba scam menshim snam kaladon ka jingi har thma jon ki leno hamas ya gari Israel nyotrik ubnai Oktober nado kata kari Israel ka haban yang benile thma ban thwet ya kita ki leno ki bala ra bor ya ki briu ya ki non Israel shaka chaka shaka tem gajongki ban hadu menta dang sa kumbashi spa tamut kita kibriu kiba kila yora nagari Israel hadin bakiwan hiartma mentala jan kot shisnam kathma kampat kot ko ki patba mudur mafi kiwe kiri kilong kumno ki haban mat age jingele ka Ukraine ka habele thma persya ya ka Russia mentala jan arsenam kajing sosat kajing kodit jang kibriu kalong ga palat ni nyemat ya ka bakum kata kathma ni sudon kambani Aisha kindiat habangi kendo ya kejing kerdo ngidon kamani syak kendiat habangi kendo ya kejing berkata kapor kam jengai nganong epi kata kapor kam jengai ngingim tip lanu ke MDC election kin pinyakun haga jing syak ade banwan shwa ke MDC election ndai ki perlong shwa de ke MP kumbaong nong aiktim jungi Dr. Bats Kemberbo namar ki ong ke MP election hari jungi hajela Meghalaya ka de ke election ke badai tatam ni perlong suara kepada tak atau nama ram beladap kepada tak
Kini yo bot chenu kini ki BPP tang saungut ki MLA. Namar ki ken bet daga jingdon MLA. Kimut ba kita ki bekerja di ki kini ki balak kilat hidu. Kat sabalit maki kin lang. Namar kita ki ong saungut ki MLA ko ai MP. Mau kawai ni ki seng dulu bakam he. Ang ngi don kat arngut ki MLA pin yang nujur yang ibat ke BPP ya hi. Namar kimut kilat dep hidu itu kena kesan joki. Namar kata-kata ki ong pelong suara kini election kepada tak. How si ublei upen kelak kongpong kelak dong penban ke election ke bak luitam negi election baru 4 dan election MP kum kene ke election namar upai bawla snauto upai bawla syai ulat tip yala ke jong kamram ke benta ki jing temu jong ki long len ei ndala dep ke election MP sedang ke kulmar kli le syukumno penkan reabiang election MDC. Hana aida ban penbet constituency. Kamdai ke jing penbet, kadai ke jing penhiar keput, yang itu ki senang ki bak kersan pra agane ke kenti ke belada. Nrengi nyong kamlele, bila balik keput kan momon, larengi wan mangi ke bor ngin penbet biang seisien, nam tak kepet ke biang jauh pat ba. Rejingi ke coba pikiran mulai. Menta, ngi la penkre aga jing shisha. Teh ngapet ikini ki badan hang ni laingut hakmat khamtam ki balai apply tiket ni ki lai ling at hi ten rei lem no kam song ta kabor ni la kwa pen banano kain tema tiket pen bana kum no bak election pat pen bana ngin hap ban rai ngin hap namar ngam snow tho sho ya ke jingkren jugi ni ki noilam ke jingi kyong ngin penjalan sa handriu banai dei ban pelong election no po march dapat pati oi ke kubur Ukraine hiu jo upriu minister wang lareng imla nam tip syuk balai imla lareng imla ban pelong hapo kani ke sistem hak IT no show governor namar balai kim kwa ban alat baga BPP kandrong hapo KHDC bat JHDC ban pen koyot ya ka jing jabo baka bamsap bat ki jingle jawor hakini ki atli ki district council ki ting thot Panya balik UBPP te matre hiu gubernur me kata dia kecil keren jongki ko kipat ba hatongin slong tang kinong pekai pi kibere kipat ba kiberan hok kapor banjin MDC ka ayom trekam namta jongki kelakot hendai menu ba aibori ki bakin penjalan lara kisngong shisha bagi don ke jingit kli kimdei ban sim tulop haba kilong MDC hagani kapor kabalakot de namar kata kadau ong yiki bagi seriem kum utu dawai ubalakot por lani kajimbam kabalakot por kabangi let tit jing tit wat la de mana sonong kendong mentangi la start mo ban tit jing tit nyem chi tit be chu habangi tit ni pet expiry date kadit bakot kanu ni jimbam oh ni lakot por kini kita MDC kot por kila de ban leran bandang long MDC ban syupen jalan jubor pi bam ya ke jimbam ke balkut por la ban sukpo la ban poi hospital nama kita ban ai kam haki balkut por kadon ke jima ke bakrau ko kipat babi nyemtep kumang ong ipilanu ngin hak ban yakon ya ke MDC yo wan shwa ke MLE man tip tenrai kum kipat ba kaman wan shwa kanu kunuru ngimdei ban kenria nagani kan nongrim kabangi ngilarai namar ka David tangani ngan ong yapi tangani ke linti kabangi la ban wanra ya ke chingerman pat sajisin ya ke ri kabe e ka jingi 4 judan sarkar ha ke jela Meghalaya nadu bangila yo ya la ke jong ke jela kibanot ban penksan lani ban penrem ban keren persya ya ke report jong CEG kadi kata ke bor bla bo daga sarkar bakin bishar bakin tokit ya ka jingpenen kam pisa jong ke sarkar haga jingpen tuloni ki kam ke CEG ke pet ya kata ke budget
ya ka mang tingka juga sorkar kapet kumno la mang tingka ya ka agriculture kumno la mang tingka ya ka education kumno la mang tingka ya ka fishery ba ya ka PWD ka PHE nang ta ki A kita ki benta ki bala mang ban pintrikam kumno ki khot tendar ya ka ni ka building kumno ki khot tendar ya ka tai ka surak ka dor katnu ka por bantri ka bishar lut ki kita baro kapan examen maka ta ka kamram ka jongka But hakini kisni report jong UCG company baga don ka jingma ka ap ya ka jela Meghalaya ka jingma ka long baga jela Meghalaya kalaban yat syagal linti jong ka jing kiram naman la shushim ramme ka ramanda ka poy do arpusan ajar klor tam kat banang mi nagaway ka snem syagaway ka snem ka ram kala nang kiu nrai de ha ka sin ka baningkong baga sorkar jela ka persyang ban pinksan yala ka jong ka jingtrei baga ban pat jukham jakot hagani ka jela ka jingi ban nget wat giwe ki benta jong dari India ko ki pat babi kadon ka jingma ka ba kraw namar ka tagadaw pi ka chabalet labi phai shiki surok labi phai shiki ki ying school labi phai shiki ying shiki college par tumta ter kababun ke jing pentrekam kadai daga ram namar kata kadau manu ban penkhut ya kani ram idan kam kerki namar kata ban wanra ya kata ka jingla namar ka rukam pelut phut jong ni ka sarkar ka jing thung sherman Kajing thungi kita ki konsultan ki bana bar jo ke jela kajingi kita ki konsultan baro abun ki bana bar u konsultan u bonansa hama kurwat tang sitio tip ye ke jinglong jingman jo ke mau kurwat bro goi un tip ye ke jinge jo ke chnong mau kurwat bon patai mau hukum no ban wengi kita ki jinge namar kata kata ngi ki jinge hakari ke jingi kinange sertap namar balai bagani ka sarkar kala siplut phut ya kata ka pisa Patba bantungi teki Sherman. Ogani ka sarkar ka bamenta. Uni chief minister bamenta udon hadu. Khatwele ni khat armut kinong aibut. Lani kita ki advisor. Khatwe khat armut ki advisor. Fitip ke kita ki advisor. Ki advisor ki bau patba ula kentai. Ki menram election sudah. Thungi ki. Bakinong kinong aibut. Tip kita aibut shisha ne dei tambakin syu'nam banyo baikali banyo baisha baidut banyo syong kali laitsau sata segi kali laitsau sata segi kali yityong kiba mithu jong kita ki Sherman kiba ka sarkar kala syuthung dusman kat ba ka jinge jo pat ba ka jing hiar jo ka yo kokot jo pat ba mdan ba pet mdan ba khmi ko ki pat ba namar kata kadau kala dei ka poringi bangin sngoto bangin yang scam hagani ka linti ka bangin legit bangin ai ya kata ka chingershan ka baklan ngirungi up ya kata ka por bagan point o ngingim artatin baga voice of the people party kanwan haga por haga wei ka sni hagani ka jela ka jingi bat ya kata ru ladep ban penpau da kita ke bedan haga liang persya nangai klei ka wei ka jingkren jogo wei ka minister ka brong ABPP ap ya ka por la jong se kandawan ka bamut ka latip bagan sawan ka por jongi bangin sensar ya gani ka jela ka jongi odon gi bong baga BPP te sapok garu hills kanum la ban suthi ndai udon wei minister garu uang em ki pada garu ki thrang ya ka BPP sagaru hills ka taru kala pengsan baga pada haga jela ki pai khmat menta saga voice of the people party o ki pat babi kani gade ka por kani gade ka kinti lese ngala banong balaring yimla ban yo ban kurup ye bor sinshar yimla ban yo ban bat yo lakam juga sinshar ka khadar hagani ka kinti ka bamanta la e haki por bawan bagini kren kumno bangin bat ye bor sinshar deina marta ko ki pat babi om tang arpho ajar arspa shifo ngin nang pen klan shushu ngin nang pen klan shushu nang ni shakmat banginum aila namar ta ban pen smoto bakla yengi upat ba bangin ap ye kata ka por bagan poi baga boys
of the People Party kan shim ya ga jing sinshar ban ngin la shisha ban kentiu ya ga negari ka ba it ga jing mentang ye shongka he ko ga ying ashwa bengin wan shini ngilai kren yisno pangmet ban iye ga jinglong jingman ye ga kerdan jong ga jela Meghalaya kade ga wene ga jela ki ba trontam hagari India nailengi pai shagari ka ba it ga jing ya ga spa ga ba bleu la kerku yengi ka spa ga ba bleu la tersat haki lum ki wa agani ga ri ga be ga jingi ngen general long ga we ni ki ri ki ba kraw ha ga perthai ba ka we kai ga bangi kertu ni duna ayu ngem duna ye we hendrai menta ngila klalong ka jela ga terkhong ngila klalong ga jela ka badana prengeta ka jing ma ga ba kraw ga ba bingi ki wa ki ba itna ki ba ithiang bon gila kelas niu no menta ko ki pat babi shanungin lek shanungin pai ni don kam na marta ban yo ye ki nongalam ki be ijngai ka boys of the People Party ka don ye ka ta jingi ijngai ban penimpat ban penbapat ban penkaladur ya ka ri ka be ite ka jingi ni don ka jingi ka ba scam namar ka jing sharia ka jingi ningkong kalong how blay bangi ni shakri utau blay balale kampua hagani kari ke jungi wat mangiru ngila mat dalaka jong ka jingim ka jungi badi kmat di jungi ngili ya ka kamba ka ba phala ka bala ja hagani ka election MP ka bala dep mano ban mudur ya kani ka jingki ka ba kum kani nadu ki klungi kna ki teman ki kro kat shablet ka don ka jing rahem ka jungki ya ka Voice of the People Party kani kam dai ka bor briu ka jingi nrai ka don ka kti ka mana lendet nyinget bagade ka kti ka mana lendet nyinget ka don ka kti ka mana lendet ka bu play ula pen ki angi kum ka jat ben riu bangi de ban kendet ben riu no kum ka jat ben riu ban yeng rangba ban ai ka jing kershan ya kani ka linti ka ba bek ka ba piang ba de namar ka taraw la lingo nganlut kiwe ki party but ublay ulale phala shisha lingba ka jing job janga Voice of the People Party o ka Voice of the People Party kala ishi boni ki kana history ki bala thau lingba ka ni election MP ampat ju kham jakot bagi klung kena kin shong shit yak election menta kat chabalek dei ki khon ki ba ong ki kime ki pa phi thap shono mai dan ki ba ong pe thap be hau pramo udon we rang ba au ye tho yang ai ni ki si wong te wong apoi prakhat phi man kan ni election wong adan kui ka khon ka bang khna dang po hi wong kong papa phi thep shenu men ne tadang don nang phra khan dai snam wong amut ban kren biria mo an thok la ka thok yang ni ka khon an pe kai ka le komnu wong a thep NPP ka ta ka khon ka skola wa ka dur khmat ukpa wa tieng I ka bakan kampang dengkat ka ta ka khmat ka ba dom MP khon nga thep o pra o hap ye tho wud wud ka don ge ka ba phla ban dei tang kata nga thrai kan dei ru ka sien ka baning kong ba ka sngi nyau bot ha ka sngi nyau bot don tang ki lama pra sudah mi ka wei ru ka lama jong ki wiki party ka dei ka jingja ka ba patu khamja bam dan show ki banut ban le chika chaka nyau bot haran kat ka lama la thrai ban don bertersat tu sha patlun kurung lani shaka bek ndrei ban sei mdon show ki jingja ki ba phla ko ki pat ba bi ki pat ba ki wan shiki jingalang ki song ja na ying kim kwa bali wat bam nang no ki siu hi ka bai kali ka ta kain ka de ka linti ka bangila wan ra biang ye ko kom prakhat jo pat ba shakatai ka ba ningkong ka ki pat ba manchwa ki ai ka jingashan ha ka por badang ye ki hill state pimot ha ka por we ki hill state ai pisasi u pat ba ban mi pat ba umi namar so tho bo don kam ban yono ela ka jong ke jela ka chu ka ni ka kinti ka bamanta ni mi namar ni so tho bagi don kam ban yo ye kita ke nong sinchar ki ban ka jingit kle nam ta ka bit ka biang jo pat ba ban nam ta ka ri ba ka jabri ngile I ha ka ni ka ri ka jongi kom ka long menta ka to ka ni snem ar pho lai pho snem ka e ka jinglong ka e ka jingman namar ka ta daw ya ni ne ya ring kat ban ni nang ni shakmat ko ki pat ba ban nang pen klan shu ya ka ni ka nong rim ban nang ai shu ye ka jing shan da ka ba fikir shan la mingi ha ki jing dwai ki jong phi da ba fikir shan la mingi da ka ba fi per shang ba pen so tho la mi ki we
batru ngin ya sha ban ap ya kata kapor o kalong ka don kam ban long ki ba ya sha namala ring ya sha ngenumla ban khe yau tau so o bathiang nga thrai mental ada phithung re hadam se doni bathung re hadam sini nga thrai la da phithung re hadam tang arbnai phiko abam re hadam thabam teng tik taman re hadam ban so re hadam tempat yo tenamar kata kadau ni hapan yahat kaptu kan epor bengin la shisha ban onra ya kata ka jingkala nei kai ke bangi don ban ong hakmat jong pi kalong yenum shikor yu patba over ai kajing shania kabatli hangi kinong elam kajing mi kajingi shaka politics kamdei bangin yo jingman to shimet ko ki patba nrai ban pendep ya kata ka jingkhot kabala khot ingi ban ai ka jishakri kaba hok ka jishakri ka bek bat ka politics hangi kamdei tanggata ka bor sinshar ban shong shuki ban job election nrai ka ban pendep thamai ya ka jat pendrio ko ji kabala hial arsut haka akor ka buram haka jinglong haka perkhat ka pertan o don kamban thau thamai ya ka jat pendrio ko ji o ka kamram ko ji politics ki kalong ban tai thamai ban ya rap yigini ki khon samla ki jingiru ki blang nom haki jimlin ki basni haka jingjot snow mi nyang kriap men hagni habangi kli yau drugs hapo assembly men shim snem ngidang ekren ya ka jing sniu ku jong drugs men hagani ru ngilai kren biang barang ngila kli kap no don kita kinong penen kam lani ki badi drugs hagani ka jela ka jingi ka jawab no menteri lene no minister kalong lai lak tam men shim snem arlak tam mental lai lak tam mudun mapi tang apa shisnam ka jat benriu ka badan tangkap nolak ngila don haduk katangot nga iting ya ka jinglong jong ka jat benriu ka jingi oh ishar kai ko ki patba nrai kalong ka basgosi ki wei ki jela ki yo jingarap dagi bon klor tingka na ka sarkar India bani khun persya yo drugs ka jela Meghalaya kadai ka jela ka bayo dunatam nagi jela ke badan sikathan shathai lamingi kai ga daw kai ga perlong ngange kadai ke jingbam lerkam jang kita kinong sinsha mentangi nge yo UMP kumangila kular UMP jingi untrei amdei tamu keren na po parliament mre untrei o shisha uni UMP jingi mentaw la let ula rum keleng keleng hamala let mengni la let ban pet ya kita ki scheme na ka sarkar India kini ke badan mentah ka bor kila sedang ban kelumar namar boleh ni yo to MP uba pendat ya ka benta ba kamram ka ba benshet kumbang ilong the voice of the people party kanam shong that ongi snow shisha ban aingo you play bola seh ni yoni urangba ubanong MP jingi shisha ula pendat ya la ka jong ka kamram ka ba benshet hau odon giba kren ben no menchua Pinjit MP BPP ulai umarway stang bursuli bam soat kiam nrei hatol judon mo unu MP ubanut ban kren persya ya ga jing sniu ha parliament ni yo UMP jingi ubala le ka po parliament banong ba Meghalaya kadon kata ka jingi khai to balatip kum kita ki high level hakikam khai doyong dongma banut ubakomuta banya tho ikai ke baca kai ke balong hapo parliament menta ki bobon ki menteri hangthi hapo sarkar India menta kile hadin ke ji kendo bu MP jingi kila sedang ban batai ya ka jinge pet kini kidai ki scheme ki bengila ai shapo Meghalaya kilet ban bodin long kumno bala ka jingle bodin ju MP jingi lala bob shipon ki scheme ki bari ban penmen toy ni kem shilala ban penmen toy ko ki pat babi namar katangi kimi lenti ayuken bagan kiu kani ke jela ka jingi ko ki patba nganget balar ka voice of the people party ka bat yu lakam juga sinshar ka khara nidani yu MP jungi hapo parliament nidani ki MDC ki jungi hapo district council phini I kumno bo patba onda snotho ba shisha manta nidani ka sarkar ka ba yeng namta jo patba badia kata ka sarkar la ban sei tanda upatba hi but dai nomor kata ka daw ni ai kateng yagani ka party ka voice of the people party lari kata ka party ka bari ka sur jo upatba VPP kibaile persya ini menshwa ki ong gumno
very poor party. Party duk. Nginyong dari ke surupat ba, dari kiong dari ke party duk. Mlay, kemlay lay. Piong ngi ki party duk. Hapo lais nem ngila kelalong ke very popular party. Ke party ke bala itolot da barok dari India. Ngila kelalong ke party ke ba pautam hari India. Haprenggi party barok wala ngilong ke party ke ba thamai. But Shen kata ke VPP, kaba kiong ke very poor party, kaba kalalong ke very popular party, kan salong haga way kasni ke very powerful party, berhanta kan long ke jingkirku yau patba jongari, kaba ide jungi ko ki patba mentang ngidang long lembot lembiang, ngidang dontang sangut ki Emily, ngidang dondang WMP, ngempak don MDC. Kan poi kapor bangin sakiu kertan kum kata ka party kabakin hak penong very powerful party but hangta ngindon ki MDC ke jungi haki district council but hangta ngin Sinshar Marway hapo secretary katakan long ke jingkerku amyu barden amyu bariki amyengi ki benar ne mereka jingkerku kalong yang ngi ki khon ki ti ki baret ke ji ki ban yo ya ka lawe ka ba pranai namar kata ka dang ngek pat ba ngi trang ngi kwalo bakan poino kata ka por bangin yo ban penan kamno seisian ni ikhtiar ke sini ban pen thamai ye kita ki syakri ki bang ide ban jet pat nam ta ki sam ki shipos nem ki banwan te ka don coming in amar ta bang ini jingmut piang seisian yaring kat bani ki no elam juga voice of the people party banang pen klan ye ni ka nongrim ka bas kem bang nang laban ai ye ka jing syakri ka ba khamba ka ba jangai voice of the people party hagani ka por ka ba menta haupra Sai sien kham jam kita mentai rung i kirak ti to kham pertano kham jam banyo ngorang kasul tang pi haupra kublai shimon ublai un kurkui pi iwei kublai shimon